ru lai don bentalem bakani bakal parti jongi hakaba nakaliang jongi ke NPYF bat ke parti NPP nilong ki bakloi bangin kersan ada piarung lai sa parti kebut inla bangin wara kita ki jingkala hakaba ki khun samla jongi kidan ya kasap hakaba karwai kaput ketem bun ki benta tinga sobat aku beli yai samla Gabriel ti maulong iba la shimkya ya kan ka jingrai ka ba ni pensa ya ka kerteng ke jong i liek waro pedi kum ong ka tin khasi im ka kerteng sa kanam kalong shisha kata kentin jong ki tuman menhendai ha ka ba ki khun samla kadang mengat ka sport kemud kidang kenmau ba kidang pensa kenmau yakini ki kaitor ti ba paunam jong kane ka jelak jongi nasoban ai kuble ya ka yeng ka samru jongi liet waro pedi brai donlang ki parlok ki group barok ki ba lawan ai mensim ni samla Gabriel ti maulong but nasko ka dikasni ka ba kongsan hadu kata-kata om tang bangin pelat ya kane ka jingrai hawat kum ka NPYF ngilai persyang ni bor berit ban kersan ban produce ya kane ka jingrai kajinya nanti jonga sekretari presiden baper ro kumno bangin ya la bangin ya no itai senyang lesi teng kipat bagi no try ka parti NPP ka bun pisah ndrei kumno ngiyo ya kata ka bangin ya rap ya pi kemet ngisotu bangi kinong ket kambah mat ba kumno ngila ban wanra kita ki donation ki ba ki bun ki brio ki ba ya parti ka jongi kemet ki rap yangi ta ka bamkwa ban penpau ya keteng kata ka dei ke yo pi ong ba ni produce ya kan jingrai da ka ba ka bei kisa ka parti kam dei kum tah dei ki pun kita ki well wishes ki balong silent ki ba ki yarap ya ka parti NPP nomor ba ki yo i ba ka dei ka parti ka ba la ban kentiu sha ya ka ne ka jela ka ba it jongi ba ka banga smoke man palat ha ka ne ka si ka long ba om tang bangin release ya ne video hendrei ngin yo senan ba isamla Gabriel ti maulong in long ru dukhat bapura jongka National People's Party ba ke NPYF kumjo de ngasko dakini ki kentian khniat nga ai ko blei samla Gabriel ti molong ba irashim ya karai ramba ben rong ka ne ka party ka jongi ngas tharai ba kadi ka jingyo i jenga jong pi ba pyo i kani ka party kadi ka National Party ba kala nang su thi ti jala ba pher ni so thu ki bon ki jing ben ya kani ka party namar ba kumba ni tip yau ding bubun so kibun beben ndai ni dap da jingkemen pat ba kata nang ben kata kinang join ki samla om tang ki political party leaders ki papero penre ki samla ki nang join om tang ne po is kasil sha west kasil sha west janja hills east janja hills pun ki samla ki la join ne party ma ba kyo i ba party kadon ya kanong rim ba kadon ya taka jingki kli kumno bangin yalam nanti ya ki youth hakane ka jela jongi te ngadap da jingkeman ba da jing don jongpi banrung hakane parti jongi anget ba sumbai ba pimbat na matane parti jongi kan sapriang habar koi ka state ka jongi da kane ka sap ka bapidon hakane ka tem ka wai ka pot ka jongpi anget bangin nang la ban kiu susu ya ka National People's Youth Front ya ka NPP pat khamtam ya kasap ka phong ka ba ki khun samla jong jela jongi kidon kata ka di ke ka kongsan ka ba wan hakmat do wan ya ke hinde nganget ba da ka jing trish tong nang jongi baro ngin la bangin wara ya ka jingkala hakane ka state ka ba i ka jongi